UMLA ka All India Trinamool Congress na Mausunram Constituency uba HM Shangpliang ubade opposition hayeng dorba thawan minta ka step sisajan ka artarek unaitong aja afwar lawan yu kejat dia kerja ka samit kini kai adhok ki badan hakinhur fastam ki basang kalan mungwar hapar kingat additional secretariat uba HM da kajing sokhia basosun e kini kai bakila shang samit hasurak bola ajing keshan kini kai ula ai mesiem bola dan kajing plio jingmat shipor bakina ilap ka fastam ulah kula khmat jungki ba unsara ikani kamat hayeng dorbat thawan ku ba ujukran ki ba buon ki jinge jangki pajba hajela la ongoba HM Shangpliang Nakajing solem, bakajing sosen ya gini gino hikai kibalawan hungne kibala shong haka nega caka mentala kat nosngi. Lawan ban pensolem ya kajing dawa kajong kini gino hikai jong kini ki ad hoc teachers. Ngalayo ban ya beliau jimut lang bat presiden bat kinong kitkam jong kani ka seng jongki. Ban ngasultu ba kajing dawa kadai baki dawa ka enhancement khatra hajar ya katulok ban penkiu nalor ya ka baki ki yo menta baki yo sa khatra hajar but nalor kata ki dawa de ya ka 5% increment ya katulok jongki ka baki de ban yo man usnem ni sotu na presiden buong bat nakaliang ke sarkar ki kle khot ka jingelang bat ki la kular ba ki kinle ya ka kam kin ai ke cek dang diram dengaru nga persolem ong yaki ngong balada sisa ka sarkar ka skap ya ke jingdawa de ngathai ka labiang kada ka sarkar kadang kelah ya ka jing perkhat jungki lane ka sarkar kam consider ya kita ki jingdawa jungki ni dengiru ngin sami lang ban bersyan ya ka jingdawa jong kini gino hikai bat nakaliang jong aku unong mikhaman ngandang ya chakman ban bo ya ka sur jong kini gino hikai hakmat ka sarkar ka demand jong kini gino hikai kala ne nadu ar hajar khat khandai ki den nadu ar hajar khat khandai nimla ban sutu ke gadau ba ka sarkar ka susngap adu presiden uang ba nakaliang jongki kilalej banwa ya ka file hapo secretariat kim shimla de kila hap ai biang ya ka city sa sisen pat ban pentelun ya ka file de kata kalong ka attitude jong ka sarkar ba kam snap bat kam buram ya kini kino hikai tilada shisha ka sarkar kalong serious bakan le ni ka kam nadu ar hajar khat khandai haba kini kila lej bu ya ka kot jang kata kejing dawa ba kata kediman kei gadau ba ka sarkar kam sumle ai bat kei gadau ba kata ka city ka balik bu ka suja la kaja naka file hapo secretariat de namar kata kini ki parlok no hikai baro ki saudiau ya ka attitude jong ka sarkar ba lumda ki wan kumni ban syong hapo surok lese ka sarkar kam sumpit mat bat kam sumlas ngap ka syong hakamon jom kino hikai na marlese don ka mixed reaction ka don na pedeng kino hikai kumanga sutu ki ong ba in syong bet hadu ondala pun benar ka sarkar don paden na pedeng jongki ki ong to den ka sarkar kala kular ngin li phaino na marbalei omdei tang hangne silong baki syong wat haturaru daki hajar kinong hikai adhok ki le syong menta ka strike de ka syong hakamon jongki lese kin dai konflik para maki kin sesi mekarai ba kumno kini